Kajingruai o babu bala ringdor dangshan ka balongru kajingruai ka badan benta haka film thamai ka besli on penlait pai ba no haka khatnriu tarik no pra ar hajar arpo ar haka por nyau baje janmit haka YouTube channel ka bala ai kerteng ka ongyi film lese bon kin sakendit ya kajingdon uba Charles Singli ubalong way nikiting shop harilom khasi hakikat tu katni tili ki film khasi uban sami hakate ka official music video jong kate ka film besli ka ba kate ka film on sapelait pai ba rushan ubala shim bentalang bat kapuron kasamla inri shisha rani ki bala shim benta itenat bat penyahap katkum ki kentin jingruai bat ki ban sapen songshit ki nongpen ya kate ki jingruai video unong thau ya kate ka jingruai o babu ulalong uba ton nong bri ubala ruai sendon yaka bat kanong ruai kenthe kalong ka kong Davinia Santa Fe Karshan Lor